te hakati ngasngi ngadap daga jingman ka bakraw bang yo ban pli no na ya kadika yin Dorbar Shnong jong ka Mawlaingut ya ka balabang pisa na ka skim SRWP usnam arjar ka kandai arpo te kumta lamang i kanika dor ban trei arlak san po te kumta kani yin Dorbar kan long ka ba ajing chakri ka baka ya ka Dorbar Shnong Mawlaingut i pra koi apa dang jingi don lang ki rong ba jongi ni la yo ban kap biru ribon menta ka sngi ka khatwai tarik brai bakat ar hajar ar kuwai kan long rokum ka jing ai Christmas gift ya ka dikis nong Mawlaingut da ka dikis yin Dorbar do mentang inyo ban pli ka Mene ka soyong constituency ubak samlin malnyang mene ka khatwit trik no pra ajar puai ulayo menteri artlik scheme kata ka ying Dorbar hall haka Shnong Mawlaingut is Hill district kabala mang pisada ka NREGS hakani ka jingpli yakini ki scheme ngaya dan ringkat UMDC ka soyong ubak share borlang maulong bat urang ba Shnong ki reu rang ba haka juk kapor UMLA ubalaya dan bentalang bat kilong kami haka jing rakhe ya ka jing dap system ka village organization ka baki khot kayat tip lang Mawlaingut ka balathau da ki shpautli ki SHG ngin yo ban pli pada subway u mau no rem ba ngin pli ya ka SDS center ka ba menta inyo peran kami di center untuk jingbet ki jingbiang ha ka be dei ban sam ki khaw nam ta ki khlung bat ki long kmi ki ba armat ngiron kam menta ka yeng te mentang yo ban pli ha ka khatwai tarik brai bakat ar senam arja arkuwe dan bila pemenang pala pli ni ka akan wadi sita EMDC menyerap samlemigi present Veronica nong Shnong ki orang ba bat EMDC jongi bat kam tam ya ki president bat ki secretary jong VO Mawlaingut tengah sko panong ngadap dak jingkemen ka bakraw ngawan hari ke Shnong kaba hatian ke lockdown kaba aslam ba ngim judan ke program kum kani tementa klalong ke jing kermen nam ta ke Shnong kham tam kinong sang Shnong hakani ke Shnong Mawlaingut te hakani ke sngi ke baning kong do ilawan kini ki VO sanga banya kot yakani ke sngi bangan wan karpang nagam ta jongki bat hakjo ke por nagalang ke Shnong gilapan baik bangin yo ban please dan ya ka ying Dorbar hor ka bala ailing ba ka MLA scheme SRWP na ka scheme arjar khat khandai arpo te kum ta ngilayo ban pli ya ka ying Dorbar ka ba itanan bat ka ba he bat ka ba kalot ya ka ba ka Shnong ka trai ba hadu kata kata na so banai kuble ya ka Dorbar Shnong apo jilam rang ba Shnong bat ro bat kit khot committee Shnong ya ne ka por na so kumen sibone hadian mengilayo ban pli yang Dorbar hor iyo ban pli sebagai yang ICDS akan wadi sentar hak ke Shnong Mawlaingut tekani ro ladai ke sni ke ban sa jingkan mau hapo ke Shnong Mawlaingut bagi iyo ban pli artli ke jingdon kam ke badan kam tam hapo ke Shnong bat hak juga poru iyo ban ye don ringkan ban pelong ye ke program kumbakalong menta ke jing ipu ke jing iping kadai ke jing pen kre bakar pang jong ka VO ke para pelut por nam ta ke sni nasko ban ai kuplai karpang ya ka VO hang ne po Mawlaingut ke bakile tracy tom kumbalong menta ban nasko banong ba ke jing tracy tom jo pi kilong kemi kan long sha ka jing rating kong ya ta ka jing tok ke jing kardo ha ke Shnong jongi te kane ka sni ke jing dap chisnam jong VO nasko banong bagadai ka kam ka ba crowd tam haba potang system ba yosgo ka report ba ki ai menne ka jinglet ba ka jingmi ngai ka pon ba bat kom ta kom unong mi kman ngayo i ba ka ka office nagalang ka sarkar kala bensat ha kine ki officer jongi ki fear officer jongi ki bale tracy tom
masno ban ai kublai ki batrai mat bat mesim kalong kakam kumne kembakalong dam dai na phi kanum poi shino te kana ka jin thmu ku jongi bat form ki ki self help groups ban form ni ka VO kalong ba kumno ban pen khan su ya kalat kamai ke ji leng ba ka ni ka group nam ta kilong kpi ke jongi te komta nagaleng ka sarkar nado ka sarkar India bat ka sarkar Meghalaya ka karsan bat ba ya kani kumno ban klan ya kata ka yok ka kot kata ka kamai ka ji haki yang kisam ke jongi bat haki ni sab ham group la jet karpang bai tik tang ya ki kan thai mdan wairu lok pa Pynlong member hagani namar la aiba karpang ya ki long kmi ki jongi ki ban warra ya ka jingla ha ka Shnong ka thau bat ha ki tong ba pher te hagani ka ski na kum UMLA apa pilih ai kini ki jing tho bat ki jing dawa nanga ki memorandum pilih ai hang ne ka long ba pi dawa ka tar na ka benta ka office jong VO te habe de ba kani na ka leng jong na sno ban chu rap su bhai pi da donation sa ti di ma pi te ka ai ka ba duna bat ka ai ka ba tam sepen bet ma pi te be dai kini ki ko tre kam ka kum ka komputer nam ta ka VO ya ka ne ngan bo jung jung perkhan kum no ban ai ka ni nam ta jong pi ngan penyo ya ka ni bat ka ba lai pi ai hen ne nakam taban ai ka fencing jong ka school bat ka yung Dorbar hor te ka ni nga sabu da ka MLS scheme te habe de bat makan ni chaka thangyun ngasu kla don ngam pat yo ban sek ngasu la punrong ne em hari ka scheme ka badai arpuar te nga sapet mai ka ni te ka ni ka long ka ba khmat de kham tam ka chaka thangyun namar ka ni ka Mawlaingut ka along ka sentar ba jong ka dong ding ye hi sine brogoi te kum ta ngi don kam ya kani ka benta kenang ba kani ka dong ba kani ka Shnong jongi kenang ka khoi ka basuba te kumta da ka jingi tre lengkat ka VO ba ka Dorbar Shnong ba unong mi kman kemun gendrat dingkong ya kata ka jengko ki jing suba kan don ka Shnong jongi gendrat dingkong ya ka jingduk ba ka jingkardu leng ba kani ka trat ka bangi tre ka menta te hane ka sning sko ban pau sapi ba kum unong mi kman kadon siya ka jing ba kraw kani ka sentar ba ni mata ka hangning la pen kre sa cha sa yo no ban pli ba ka kan wan no hani ka Shnong ka balamang karpang mo ma ar krori ba kani ka surok ba ka ba ka along sa mau jon tot ya ka lek kawan tang ya ki ofsar ki bawan kham tam ki nong song Shnong ki bai kan do ha ka pang ka sitom kila ot ba ka de surok Tena kalian jangan kum UMLA ngela da bi kran itu company kaban sedang do ini kam bat menta kila dakbu ya ka setting plan hang teng po laj artet bat ka machine rong I kala poi kum balai teli kiban teliat iki mau bat ro ban set ya karong tekum ta taso banong insya Allah bakani ka skim ro kanya no wad ha ka de penai baningkong bakani surok kan sia do chat tekum ta pai pa be Barbo ngajudan rengkat barpi kum unong mi kman kum bab ni ong men ni UMLA kham he de ban kit he ya ka ai ke bangala ban kit nam ta cho pi pai pa ngen ye tre rengkat ban ai ta ka ba ka pi pai ba pi kwa te kum ta ka jing ton rengkat ka jing tre lang kan long ka bor ka ba khmat te ka ne ka sni ka ba menta kan dai ka sni chong ka jing sa jing kan mau ya kan ka Shnong Mawlaingut tungi hakabara kum UMLA tang yung Dorbar kitar pen sawa Shnong ro hangne kilabiang morma Shnong badro ki tiar Shnong kum kisuki ki wedo giladang le bak badang sa menta kidang don sikiwe ban kini ki balabu hangne ya kini rongan pet lada ka pol dang sa ngan pedebot ya kini hapo kan ka tem ka menta te komta ko kilong kmi ki baye ngas go banong ye pi kani ka self help group ngaju kentu yaki leng ba kani pila ban plila plinti ya ki tu ki long kami ki ban pasul thoro so bha pasul tho ba kin yerong lang ha kani ka group khnang ba kani kanong ka way ni ki la ki ban la banyarap iwe pan leng ba kani ka self help group te kumta na pensionary pi
ba pinya chakman habede bakanika kam te kum ta hangani ka por na sode ban ai ke donation ni phi hangne kan diat na khot I president bainuan chakman ban priang ni ga donation jonga ban che ni kita kat bagadam tengah ini sepo hajar yang view Seto kay kecing ai jonga kalong kebarit hanrei haba ai ukpa uai da jengker ku da kabarit kan kela ka hepat kan mo te kum tang kit bok ker yang phi baro ketika VO haga Mawlaingut kandang kiu soprang haga jing toi kam ke jongka kadang VO ki ai kerteng da ka yatip lang mo village organization haga ni Shnong Mawlaingut to ai bakan ka yatip lang kan tip ringkat kayo ka kot bat ka tip priu tip lay ngasgo na ku play Shnong Mawlaingut bang layo balpino yang ni ka CDS kabang sudup nation hakini ibnai barang kendian lingba kani ka CDS dan de jimentoy babun konred jong kani ka dong than habede bersana usuji berkui gue bede jong kam jong kolong naliang jong angan duai ke kurdo bakan naya seberang habede ni ka CDS bersimenta pada ngasih naik kublai happy birthday jaka Macefrang Village Organization kabadan Thliew ki SSG Pynlong go group ban rakhi reski mamanta nagaliang jonga ko ba play kandu kum tu kulong kami katuningot ban yasem badminton nagari memorandum ya kai kabangla le kumam desi ya kai kabangla ngan pesat langsau kamali ba umbudin nang peteng na benta jimun toy jong Shnong Mawlaingut ba ngan tu kapor kumlang 100% haswa mangan song makot ya presiden jong kini kawiu banwan sekemat bansim lem idak ibarat agaliang jonga kumam desi siya ka view kum kajiran mentalang na mentang ni bat dekir semua ko di presiden mas kaman brain kurku ya view brain kurku iklim kerkam jongka CDS baru brain kurku ya Shnong Thliew